Jingujor nakaslem jong unongsan Hima. District Magistrate ke East and West Khasi Hills uba Ewkh Harmau Plang IAS ula pentrikam deka Kyndon chispa sau-pusau Crpc Halor ke Jingujor baka jingbrat pathar ki plastik berkinyut habaro ke area jangka Mairang kamtam haki surok ki lenti ki singkien bat ki wa kabalong ke ba iside mat bat kabalakta ya ke jingtut jangki haki nala ki wa bat ki wa dut UDM haka kerwo khubor ula ongru bakumta la kentui ki sodar shnong ki rangba shnong jangka Thain Mairang Kide ban pet halaki shnong ki thau bakim dei ban sha ban penan kame ki plastik ni kinu ki mar bom puut hakinu ki jaka lakalong haka yeng ka sem ki dukan ne haki yau ki hat namar ka bu ka jingma ya ka Mairang batru ya ka kot ka khya jong ubriu la ne ki mrat ki badan harengkau ne hapo shu district magistrate ula ongru bakat kum ka Kyndon shispa sau-pusau Crpc kinu ki badi bat penan kame kini ki jat plastik bom puut kin sha pen stom kat kum ka an ula ongru bakani ka hukum kan trei kam mardor tak hadu ban pen da kumwei pan bat kinu ki bakwa ban ujor kila ban le ya kata haka santarik ubnai jeliu arja arpusau